Kajing la bam sutnyo ke sarkar jala wat hadin kajing ki ke balan ne mentala khat khandai sngi pura jong kinoi hikai ke all Meghalaya SSA School Teachers Association AMSSASTA bandawa badai ban kentiu no ekatulop jongki syakasis 4% kala penlongi kini kinoi hikai ban shimye karai ban turbiang sasisen syaka office traikam ke secretariat. Habakran cikilat patai kubur ba Peter Ternyang Presiden ulaong bahaga arpulai terigurisau araja arpusau kinmi hamadan malki bentur biang sekretariat ban pensngau syaka sarkar halor ke jingle menti jongka habaya dei baga jingdawa jongki kabala ne mentala bon snam kumtau la kerpat yaki weiru kino hikai nalor ki seng bhalang begin wan ban ai ke jingkersan yaki Nagaleng jongi ka All Meghalaya SSA Schools Teachers Association ngi ko abat pentip sya ki paranu kai jongka jela Meghalaya hi berkoi ba ngila syong meeting kadika General Executive Committee meeting ha kapur sibaji mentakas ngi bat kai ka ba ngile rai hakin kasngi kalong ba ngi khot ngi wer lang ya bar khot ki paranu kai ki ba kai po ka jela Meghalaya bakin sngobha lara pisngo ba kani ka jingyaki ka jungi kalong ka basang dia ka basang hok bat ka badon nong rem halor ka enhancement lani ka jingpen kiu tulap ka ba ngimsim layo syu nadu khandai snam mensua tingi khot ngi ware phi bor khot ba pinwan sha kani ka jing yakndo ka jongi ka ba ngila penbej hak ar pulai trik jong menta ubanai ka badai ka sngi balang ngi khot ngi wer lang bar khot ki kenhon ba per na gijika ki ba per ki seng balang ki ba per Kino ki parlok ki parjor ki bar sngo ban kwa kersan yangi sngo ba wan hak tegas ngi nakaleng jong kini kai nakaleng saudong kin wan hak ni kamadan malki ban wan shauno yangi ki basyong hak ni man kasngi lakat khandai sngi pura ba kin lejon no yangi man pa syong no hang thi ha sekretariat nakaleng jongi ngin sa syong no hang thi ha sekretariat bat ngin thia ru hang tu Belanda ke surkar ka kamkwa bagin tia hang sekretariat kan yalam kat syaka ba kakwa ban yalam kat syaka ba kakwa ban bu lani ngin syong hang tu kat hadu ba ke surkar kan sngo kan sngap ya kini gijing tawa jongi ki basyong hok ki basyong ki badai ti nomor kata sasisien nakaleng jongi ka kinoikai SSA po ke jela Meghalaya ngi khot ngi wer bar khot kinoikai SSA po ke jela Meghalaya sngoba ha ketika sngi ar pulai trik Oktober arajar apusau ba pinsngu ba ban khangi ki school ha ketika sngi ban wan shipmenta shirham ha ketika jinggelang jungi ki paranikai ban dawa ya kahok ban yo kam kloi na kasokar ya jang dawa ke jungi Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya